Kam ci benta iya ki yong ki Asha hakeleng gejala i wada sedang naduk kon rotary uniu benai de wadam ulai kre ne gesngi iya ki dapten sah is Giant Hill District. Hapok ke distrik iya ki depan man da ke is Giantia Asha Association hapok ke Mikhalia Asha Union de wayalai pek ba wo dawana ka sarkar wo pengku ya kenong sngi ki ga wa arjar tangka ci benai i wa man dun rupang rutangka dan hi ci sngi. Ya geni ya lai pek ba dapan man dewa sedang nastan bindi hati dewa lai na yung krek kamu DC na DMNHO we de pengkut hajan ke SBI Clearian. Ke priti jerwa ke waman ke presiden ke Senggi Asha ke Clearian unit de ke ligo na ke menteri Ichaj Ikia ke Dr. Amperin Lengdo ke waong waki Asha yo akisan hajar kam te cewan ke li hajar ne bah ki Asha yo akidu ar hajar na ke sarkar. Doong gole wa ki Asha ki wakien kon we dahap ki woba ya ki kon wad hawalai cha thau kre man kasngi ne da waduna isu ka sarkar tem yo paisa ki wosu ya ki wapai kon chocho doong go wa ka Dr. Amperin kam go wa yo ki chibon imentoy nemo ki insentif hapo pra hajar tang wakat wan ngut ki wa wa yo hadu katte Halo. Enda kami sem ke Basokia. Kom ke presiden jong ke Clearian is Giantia Hills. Ngapen ngau jaka sarkar Amperin. Namar bakalong kum kareu kuntai. Henrai kam so thopat yang iki kintai. Bakat ka jingkia jong kalong keme. Bentang in panaka. Baka kata kasan hajar ka. Syai pat kata kalah hajar ka dangbu. Ngidon hangi ar hajar hoan man ka brangi yo. Henrai lai hajar syai pat ka don. Badda ka jing Sokia ngapen pau syaka. Babon kina ki Asha ki barit ki kon. Bat ki don ki kon dikti ki jong ki balai school. Ki haban ba ila ki jong ki kon dikti. Namar bakim don pisa ban ila kandang man pari ki kon hayem. Dainam. Ni haban ri hi ila jong ki kon dikti. Ni hab hiban ba syaki Jakarta jongi. Syaki PHC CHC syaki sub center. Lane syaki training ki baper. Dainam daina. Haba komta pidang so de ba pinang ba ni de ki triman so ba. Kakam ka ba ki ayangi. Ni haban survey man ka handreu benai. Hatong ma pi ka jing survey. Kam pa pressure ni ba pin pendep klai po sta yo lane po arta yo. Bat ka ong ngi yo sipon ki incentive. Handai ha ka jing skau ka janga bar ka jing syam ka janga. Ladang idu na pa dik beneficiaries. Yo ngi dak nemik te ki incentive bagi yo sipon. Yo nam. Kat kom ka jing ong jong ka sarkar Amperin. Ngam sau ya ha. Namar ngadon kan nyau spa ki total population. Handai ka beneficiaries ngaduna. Kom ki beneficiaries kilong keme. Bat baro ter. Handai nganya tho ya pi sya ka sarkar baro ka wai. Habang ngamdan ki beneficiaries ka snang ka dong jonga. Kumno pan ngalaban yo ya ki incentive ka basibon. Ya tho mapi. Mano na ki Asha jong ki incentive. Ki ba yo ya ki incentive hado nyau pra hajar. Lane kumbaka ong maka handreu nyau hajar. San saw hajar. Ya tho mapi mano kita ki ba yo sibon ki incentive. Dan kat kum ka jing syam ka jongi hi. Kakam kanang pressure man laki sigi man laki por. But kini ki kam hi ki ba wan pressure yangi. Wat kene ke NCD kabangi le screen ya ki pat ba andre hang tola tho ba pidan nem ki jing mut ki jing kuslai ngaranga sode benong ba kum ngi ki Asha ngi ran chibon ki jing kuslai dainam kalengin ki li ki bre ba pidan jing kuslai neman kasngi andre halade simet ngidap chibon kita ki jing kuslai nama braka sarkar hi kampar khan na kamta ka jongi kom kalong keme para kalong keme ngakan to ya ka sarkar Amperin bakan sngaulam na kamta jongi ki Asha bakan maulam yangi namar ngikum kilong keme ngidon kam ya kabam kadi ban ngidon kam ya ka jinglet jingwan habang mi nala ka jong ka yingasam